Ka Village Defence Primary Nongstoiñ Area lane VDPCNA West Khasi Hills hynne ka sngi Palei ka la leit ïakynduh ïa ka Director General of Police ka jylla ban kyrpad ban pyllait noh ïa ki dkhot ka VDP ban leit ai sakhi bunsien sha ki ïing kashari. U President ka VDPCNA u Bah Mawkordor Kharsyiemlieh u la ong ba bunsien haba ki dkhot ka VDP ki ïoh kurup drugs ne ki ïoh bat ïa kino kino kiba don kti ha ka kam be-aiñ, ki hap ban leit sakhi ha ki ïing kashari. Hynrei kane ka jinghap ban leit bunsien sha ïing kashari ka la buh pat ha ka jingeh ïa ki dkhot naba kim ïoh leit bylla shuh. U Bah Mawkordor u la kyntu ïa ka DGP ban ai noh da ki uniform ïa ki dkhot ka VDP khnang ba kan pynsuk ïa ki pulit bad ïa ki paidbah ban ithuh ïa ki bad kane kan ym wanrah kano kano ka jingïatyngkhuh bad ki bor ka aiñ. U la ïathuh ba ka DGP ka la pyntip ba ki VDP hapoh ka jylla kin sa ïoh noh da ka vest ba kin phong ha ka por ba ki don ha ka kam. Bad u la ïathuh ruh ba ka DGP jong ka jylla ka la pyntip ba la kyntiew ïa ka bainong jong ki VDP na ka 300 tyngka sha ka 3000 tyngka shi bnai. Te ka point kaba ngi wan hangne hapoh i DGP ka long ba ki don ki bynta katto katne kiba ngi na ka liang ka jong ngi ngi shu doubt duh mynsiem. Kawei ka dei ka witness kaban leit shapoh court, namar teng teng ngi kiba don hangne baroh ngi la don la ka jong ka jong ka witness. Ngi da ïoh kem kumtu ïa ki POCSO case, ïa ki drug, da ïoh kem ïa kiba pynïap briew, te ngi ju witness man ka por. Te teng teng, uwei uwei ka mut ba ngi don haduh lai saw tylli. Ma nga mar ba ïeng hangne nga la don haduh jan 11 tylli kiba hap witness ha court. Te teng teng kawei kawei ka case ka poi haduh ki 11 tylli ki jingleit ha court. Te ngi ktah mynsiem namar ba kam don por shuh ïa ngi ban wat leit bylla ruh. Te ngi la kren ïa kane te na ka liang ka jong i la ai hi ïa ngi katto katne ka ba kin sa ïarap hi na police department ïa ngi kumno ban leh khnang ba ngin lah ban lait ban leit witness bunsien. Ngi la pan la i ba kumno ban ta ngin leit tang shisien kawei ka case. Te ngim lah leh, ka lang biang ïa ngi. Hynrei ba ong kawei ka case ngin leit san, hynriew, hynñiew, phra, 10 tylli te ka ktah ïa ngi, te ta ka daw. Te na ka liang jong i ruh in sa leh kaba lah ban i batai bha ïa ngi ba in lah ban ïarap ïa ngi, ban pyllait ïa ngi ban leit witness bunsien. Ta ka jingkwah jong ngi. Kawei pat ba ngi kham sngewtynnat eh ka long ba na ka liang ka jong ngi ngi pan ïa kine ki uniform ban phong, ki uniform ban phong na ha por ba ngi pyndonkam leit duty. Te na ka liang ka jong i, i la ai ïa ngi ïa ki, in sa ai ïa ngi ïa kine ki vest kiba ngin phong kum ki VDP jong ki shnong hapoh West Khasi Hills, bad ym hapoh West Khasi Hills, hynrei kane kan dei ka lynti ban ai sha baroh ki VDP hapoh, ba hap hapoh jong ka Meghalaya ïa kine ki vest ban phong, khnang ba ka police department kan ithuh ba ngi ngi dei ki VDP, bad ka police department haba ka wan duty ruh kan ïohi ba ngi dei ki VDP, ngi ïatreilang, kata kan kham suk. Bad kaba kham tynnat eh ka long ba ïa kane ka honorarium kaba ngi ïoh man u bnai. Mynshuwa ngi ïoh 300 tyngka ha ka shi bnai, mynta i la pynkiew 3000 tyngka ha ka shi bnai. Te ka mut ba ki VDP baroh kiba don hapoh Meghalaya ki la ïoh jingmyntoi na kane ka honorarium kaba 3000 shi bnai. Te mynshuwa, naduh 2010 haduh mynta ka bun, ba bun kim ïoh shuh. Te ngi la ïakren mynne bad i DGP, la ong ïa ngi ba in sa ïakren bad in pyllait noh ïa kine kiba dang sah. Te ngi sngewkmen hi ba man la liang jong i ruh i don kata ka mynsiem ban ïatreilang bad ngi, bad ngi ruh ngi sngewkmen hi ba na ka liang ka jong i, i kwah hi bad ngi ki VDP, ym tang hapoh West Khasi Hills, hynrei ha baroh kawei ka jylla i kwah ba ngin ïatreilang khnang ba ngin lah ban rap dyngkhong ïa ki jingsniew hapoh jong ka jylla ka jong ngi. U Bah Mawkordor u la ïathuh ba ki don ki dkhot ka VDP kiba khlem pat ïoh ïa ka bainong naduh u snem 2010. Wat la baroh ki dkhot ki la trei shitam ban teh lakam ïa ki kam be-aiñ hapoh ka thaiñ West Khasi Hills baroh kawei.